hai perlog janga baro sahisin ngawan deng api aklam yo na du banga upload ya ketu ka video ke jingruai ke ba pilaya ngau tenat bah pilaya subscribe pilaya like pilaya komen ru sibun ngamla su ban reply te nomor ba hagini gisngi nga nadu ketu gasngi nga kadon ka turnamen football jangi tinga hablej le kai football ta kadang aklam yo ban sna jingruai aklam yo ban le te kila don kiba komen to go ke video ru ban pensna jingruai nam ta jangki hoj ya abat nga ngan pensna ke jingruai ti kabaning kong ngayu itu arkilas insa pa jongi arkilas ila tho ang tu i konjongi indap senam ka arpo tadi ta benai ya ingan pensna ke jingruai ngan kulari i ate lada i peje kaniru dengan pensna biya i dan sa ngakwa ya i arkilas ikpa jongi arkilas ba in share in comment in ai ka nomor phone jongi nomor ba nang mangan yo ban fa direct ya ka jingruai ai te na banta kani nga wan hang ni mentang la thaj ban mar ne rong lawan practice sila kai football la thaj ba jing sisa ngai i comment jong fi ngamla chu ban reply ngamla chu ban ai khublei henre ngai khublei fi baro ki ba komen yang ki ba komen negatif ru ngai khublei lang ki ba keno kumta lai pujaj mo haka ni ga platform te kidan bet ndai do wala kidan ru yaki angkwa ban kan tho angkwa ban yu te ngai khublei fi baro ki bala comments ki bala im sim yang hoj along cisa tamo kun kali kasi mami kumai komen kumta ngai khublei fi baro do ki perlong baro ki pilai komen kumtu ngamla su banjet teng kidan di bala like ki ngaleng langsung komen ba kane kade ka sin komunikong jing sisa bangale ya ketu te ngasu ong tanggawai ba kidon ki balong komen negatif teng ki da komen negatif untuk kalong kabiang mo tang ba don ki bala kren personal yang don uwei uta ubadu nong klau mo ka jing bakla ka jonga tip kadai ba ngasalut da kane ka keti kamon kane keti kamon ngatrai viru vinyo i da ngara da kane keti kamon keti jongan nomor ka keti kadiang nomor boleh ngi deng sati ngi deng haka keti kadiang kane keti kadiang ini seti jangan puni ajan tela dangan le ada kane te ro ngitip hingi kasing ngi deng share haka keti kadiang ti ong yang ila kren yang ka komen kila saya pej ngam kwa ban ong yi tengah kwa ban pensaya i khamtam nomor katu kala long personal yang ila kren ba long ila kren kala long kala ta ba yang nomor ba ka reng ka bangadeng ro kapau sa kadeng nomor hakajing yu nomor buat mentaru ngale ada ka front video ti ka front video jong ki don ki jaj mobile ki ba ada recording da front kamera front yu untuk kapau da kadang da fira keti kamon kani ka keti kamon te kapau kadang ga video te ngacu kerpat ya i along ya iru ba la fikwa ban yu i ya jing sisa mo te kadai ban yu ka mar la da kata personal te ngam so tenat wala kataru to bapli im tip im yu te ya kata ngam na da don ka mensim ngatrai i langsung thu i ala su reply i ong bang ngasion da ka ngashoot ya ka video da ka front kamera te kiba penon kami ke mobile ngatrai kitip hi kalong kumno ke front kamera mo te nangira ra ketika mon syafi ke pau da ka diang to ya kata ta ngam sengoi ai ya barokaj bat kitu kiba ong yang ba sipai mau laban politik jing sisangi ngim dadan interest ka politik bat hoj kadai kata tamba kalong kemensim jang ipat ngi badan seni sa jangai ki badan sa jangai ngi i kam yu i pha mangi ki badan sa jangai ya ka jinglong setu
te habang i ke jinglong sa jangan mar ngi ru ngi mat ke jing om dei ba ngi mat ke jing ngi pej ke ri la jong lada kamat ke jing kum ne ke mut ngi kwa ba kanwan ke jing kala lada dei ke sarkar ka le kum no ngi kwa ro ban kan tiu ke sarkar ba kan ai ke jing sakri ke ba bha na mata ki duk ki suk ki pej ba ki ba mat ke jing ngim tadon interest ba ndak kwa than ban involve ka politik bang idang yu rengi su kentiu ya kari kasi jongi na bangi ya kari la jong ni tre nam tagari India kamut than nam tagari India ka jingbut jongi galong na ban tagari la jong kari kasi kibun ba ki sipai jongi ki ba ngidan na ne ka banta te na banta kata kamut om dei ba ong bangi ni tre ni su ayu kumto tang manta ban ya dai ki takar senya dai kalong ru kajingnya danum takari jong naman lada ngi mat kam tam se bordar ngi mat kijing ki babon ba kijing di bangi hab ya kendo te habangi dan nak ni kam kemut kalong bit kemen sim ngi ej be jakri la jong be te halor kata kemut bangwan perlu dengar bangwan daga pa kala ngatrai ka te nayas ngawi kita nay kan tho nay yu marngi ngilong bet kawe ka don hod bet kan onot ka besisa ka long bet ka sacrifice ka mesim jangi dang hagini gisngi dang menem yu ngidang yo bor ba we u kon ka si jangi sacrifice ka jingem ya ngam kwa kan itu ni ba sacrifice ka grup jangi ngina longa condolence kumto message kumto u teng ai bok swi tu teng tengba Piru pide bani doai lem nam taki bahiyeng jonggo marki kasi jongi kilong gi psilor lada dei hangno ngale nga ai ke jing kermen lang wat om dei tang ngi ki batrei ka kam sipai ki batrei ki kam kulit ru ki batrei ki kino ki kam ki bayada yangi te ki de banong kata ko kam ki bayada hi kamen semi ka long bet banyada bet yangi ki breu kantam yangi ki basha ki bamat ke jing janjar la dei hangno ro te menne kadang penmi ko ke jing ruai jepang drop no pej ya ka jing long ka kam ka jing ja satu kamtam ka kiseng bhalang ya ro ba kiseng bhalang ba kamtam kum ka HOC ka bala le minat ban pendu jaj no you drop marga jing jele jong drop klak ta bai ka jing long jong ka jing em jong ikon samla te ka tu ka jing ruai ro ngadon ba kamen sim ban lakumno ngine ban le ai te to ki boyo sngo ki jing ruai kam tam ikon samla ki besngo kiar na u namar ulong u cintau ba ya lamba kala ka jing em jang ki breu te kiseng balang ki ba la tur kumto ki ba le sitam kumto ngai i ba ki la trei ka kam ka ba bha palat kumga HOC ngalayo i namar mulai dalam saniro ngayo i ban pej na set pej bahaya ki news set pej bahaya ki kubor te uni uwe u judge mo to drop ulong ujing tau ba omla ban ben bahaya ki imam salam te un penjot be ka bahaba kiar namar na ka basdang hi ka jingdi ka jing mat yutu na ka basdang hi kan penpoi syaka basnio hakak dakila long adek yu kim tan su da koi kalat kin hap kut hi hang tu kin hap mat ki jing janjar te ngasu ong ki kon samla ki de ban perkhat nam ta jing yem to ya kata te to katang kat ni ngala thai pha sorry nga bangam la ban penmi jing roi menta nomor nga don ka kembang laya tu mene ka don ka turnamen ka football te nga praktis mene ro na praktis ngala thai pha ngala pang kini yu nomor la bun bagi snem ngam ju le kai shu jing sisa ngam dakwa shu ben le kai rei ka jing yu i ba ngim da biang ki players ma hab mi hi jing sisa ngam da dei u khon ban ni le kai football hoj men shwa i mei tim yang ada por madang di school di tim yang ban le kai football rei nga set fetu be ban le kai nga song tanat de football te hamni manta ngahap i ban le to kata ka de ka kamaram jing yang ni te na banta kata
kan kon nak penta te ngai kuble ya pi sa sin pat iki bala komen sa jengrai kumto ngamla syu pan ai kuble kertang ya iwe pa iwe ngamla syu pan reply na pila ya bon pat kinong komen kinong like kinong euro ngamla syu pan page nomor kaporu kalong balingkot te kuble sibon pi baro kuble sibon